khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Lambokstar Marngar, u President ka KSU Seng Kmie, u la ong ba ki nongtuh kiba shyrkhei ki dei kiba don ha Secretariat ban ïa ki nongtuh kali bad nongtuh tiep. Ïa kine ki kyntien u la kren ha ka jingïalang kaba lyngkot hadien ba la buh syntiew ban kynmaw burom ïa ka jingkhlad ba 187 snem u Paiem Tirot Sing Syiem, u Syiem bakhraw ka Hima Nongkhlaw, ba la ïap ha kti ki phareng ha Dhaka, kaba la long mynta ka sngi ha u Mot Sahnam ha Ïawrynghep Laitumkhrah, ka 17 tarik u Naitung 2022. Ka jingkren u Bah Lambok ïa kitei ki kyntien namar u kynnoh ba ka jingthungkam kam khuid shuh ha ki tnat ka sorkar. Ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing nangthie napoh ka Hima Nongkhlaw, wat haduh ba la shah pyngrang rangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangthie hapoh Dhaka. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa kiei kiei ki jinglong jingman kum ka jaitbynriew ïakynduh ha ka mynnor. Hynrei nga sngew ban ong ha kane ka spah snem ne ka arjar snem kaba thymmai, ngi hap ban ïakynduh ïa kita ki jingeh kiba thymmai kiba kylla na ka por sha ka por. Ki nongkren ba shakhmat ki la pynsngew ïa shibun bah kiei kiei. Ngam donkam ban tharai ban batai uei u Tirot Sing. Iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngi tip uei u Tirot Sing bad kaei jingnoh synñiang jong u bad kaei jinglen lade ka jong u. Hynrei ngan kdat sha ka phang bad ki mat kiba ngi ju pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar, la ka long sha sorkar jylla ne sorkar India, ngi la khih la ksar na ka por sha ka por. Ki nongkren dei pynkynmaw kata ka mat ILP ka dang dei kawei ka mat kaba dang sah shrah ha kaba ngi dang ïakhih ïaksar, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por. Kiba bun sharum shaneng, ki para ri, ki para doh para snam, ha kine ki sngi ki ïakren kaei kaban jia bad kaei kaban long bad shano kan ïalam kata ka mat jingdawa ïa ka ILP. Nga shu ïohi wur wur wer wer ha ka syrngiew jong ka jingtharai ba ka sorkar jylla ka la kmen tang ba la pass ïa kata ka resolution. Kane ka step kan pynkynmaw sha kita ki 60 ngut ki nongthaw aiñ jong ka sorkar jylla ba paidbah u la jied, nga sngew ban ong, na ïalehkai ïa ka sur bad ka jingangnud jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kata ka long ka kamram ka jong ki kum ki nongmihkhmat ba la mih na bynta u paidbah. Khamtam ngi kum ki samla ngin ïai lur kita ding tlaw ban pynrhem ïa ka jingïaleh jong ngi la ka long kano ka lynti ruh. Ki bun ki lah ban kylli, ki seng bhalang ki shu ïakhih shipor bad ki jah shipor. Hynrei nga kwah ban ong shi para doh para snam, balei ngim buh jingkylli lang sha kita ki nongthaw aiñ ki la leh aïu na bynta ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewsih ban ong ba kut ki jingïakren, kut ki jingïakhana, ki saw kynroh hangthie hapoh Secretariat. Ka dei ka por ïa ngi ki samla ba ngim dei ban duh jingkyrmen wat hapdeng jong kita ki jingartatien bapher bapher, hynrei to shim ïa kane ka step ba mynta bad ngin mih nangne ban ong ban pynthikna ba ngin ïadei ka aiñ kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha u snem 2018 ngi la dep pynsngew ïa babun ki mat sha sorkar. Kawei na ki mat kiba ïakren ba pynsngew, ba pynshong nongrim ïa jingpynsngew jong ki samla ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep. Ban wanrah noh ka sorkar ka dei wanrah noh ïa ka aiñ haba ïadei bad ka jingthungkam thungjam kaba long khuid suba ne lah ban ong ktien uwei ba long transparent. Hynrei kaba sngewsih ka long naduh 2018 haduh mynta ngam tip la kata ki mat jingdawa ka dei kaba ka sorkar ka pyrkhat da kumwei ne balei ne ka don ei shalyndet kaba kum kata. Namar nga ïohi kane kawei ka mat, nga kren ïa kane, ïai ban ïa kane na ka por sha por. Namar hangne ruh kan don kata ka bamsap bampong, ka ïatuh ïathiam kaba shyrkhei haduh katta katta. Ko ki para ri ki para doh para snam, ha kine ki sngi ngi sakhi sharum bad shaneng ki ong ki bun ki nongtuh, ki nongtuh kali, ki nongtuh tiep, ki nongleit dukan. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai sha phi ki para doh para snam, kane ka step ka long kham shyrkhei kita ki nongtuh kiba don ha Secretariat bad ki department bapher bapher kiba bam kruiñ ïa ki mat ki jura, khamtam ïa ka hok jong u paidbah bad jong ki samla hapoh jong ka jylla baroh kawei. Kane ka khyllipmat nga kwah ban kren da pynsngew uwei samla ha kine ki sngi u leh ïa kawei ka kam, u ïaid da ka lynti, poi ha ka miej ba nyngkong pan baisa, poi ka miej ba ar ruh pan baisa, poi ka miej ba lai ruh pan baisa. Kaei kata ka baisa? Ki la ïoh la ka jong ka tulop, tang donkam sa ka baisa. Hato kata kam dei mo ka bam tuh To kata ka dei mo ka bampong. Hynrei ka lyngba kane ka step ngam kwah ban phah ka kyrwoh sorkar ka rong. Ka por ka ih bad ka por ka la dawa ïa ka sorkar ka dei ban thaw kyrpang na kano ka sel ban peit ban khmih namar ka bamsap bampong hapoh ka jylla baroh kawei. Kane ka por ba mynta ba ngi kum ki khun samla jong ka ri bad ka jaitbynriew ngi donkam ban tip, ngi donkam ban kynmaw ïa ka mynnor khnang ba ngi lah ban pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Balei nga ong ïa kane? Namar shibun ki daw ba ki kam na kita ki issue ba ngi kum ki jaitbynriew ngi ju kren na ka por sha ka por. Hynrei teng teng da ngi kren ïa kita ki jingdonkam kum ka jaitbynriew, ki daw ba kiba ap, kiba ma ïa ngi kum ka jaitbynriew, teng teng ka don ka jingïathuh, ka jingïapher jingmut hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar balei ïa u? Baroh ngim tip ïa ka mynnor bad ngim lah ban pynskhem ïa ka mynta. Balei nga kren ïa kata? Ngi kum ka jaitbynriew jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, ïa la kha shuwa, la kha shuwa ïa ka ri India ne la kha shuwa ïa ka ri Khasi? Ha ki snem 1800 u Syiem Tirot Sing u la mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa ka jingshah thombor ha kita ki dohlieh. Hynrei ngi i ba ka jingïakhun na bynta ban ïoh laitluid ïa ka ri India ka dang dei ha ki snem 1900. Te kane nga kwah ban pynsngew sha phi mynta ba kane ka dei ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ka dei ka jingshemphang ne ka jingpynïaid lynti jong U Blei, ngam tip ba balei ka pynlong ïa ngi kum ka jaitbynriew ban ïasnoh kti bad ka ri India. Baroh u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi u dei ban tip ïa kane ka history ba la kha shuwa ïa ka ri Khasi ka jong ngi, ka ri ka Bri jong u Hynñiewtrep. Ba hadien ngi sa ïasnoh bad ka ri India. Ngam kwah ban phai dien ba ngan pynkulmar jingmut ïa ki khun samla ne kum ka jaitbynriew. Hynrei ngi shim beit ka dei ka jingpynïaid lynti jong U Blei. Hynrei kumno pat ba ngin ïada ban pynim ïa kata ka riti, ïa kata ka dustur ka jong ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Kum ka kynhun, kum ka seng jong ki nongñiah kali, ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkhia haduh katta haba ngi ïohi ïa ka jingtyllep jong kine ki nongwei, ki nongar, ki shiliang sepngi shatai, kiba la mut ban ïuh raij wat ïa ka kamai kajih ka jong ngi hangne hapoh ka jylla ka jong ngi lane hangne ka ri Khasi ba ïeit ki Blei ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong nga kum nongïalam jong Taxi Association, nga kren da kaba shai ïa phi ki khun samla baroh, ym tang ïa phi ba don hangne, namar ba bunsien hi ki samla ki jong ngi ki ïeit jaitbynriew, ki hap sacrifice pat ïa ka pule ka puthi. Kata ka long nga mad shuwa da lade lade ba nga ruh nga sacrifice ïa ka jingpule namar ba nga ïeit palat ïa ka jaitbynriew. Hooid, nga pynsngewsih ïa ka ïing ka sem namar ba ngam lah ban pule kham shajrong kumba pule ki kiwei. Namar ka dap ka shlei ka mynsiem. Nga ïohi ïa ka jingwan tyllep jong ki mynder shisngi ha kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Te dei lyngba kata ka daw nga sacrifice ïa ka jingpule bad ban shakri pat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta ko samla, phi la ïohi ki dak ki shin ki paw tyngkreiñ, to long kum u kseh ba ïaw ban jaw ka khleng. Te dei halor kane ka nongrim 187 snem mynshuwa, u Paiem Tirot Sing Syiem u la ïada na bynta ka ri bad ka jaitbynriew haduh kat kine ki khyllipmat kiba mynta ba dei tang ha ri Khasi ka jong ngi kiba ngi nang nud ban kam trai ïa la ka jong ka ri. Hynrei lada ngi ngam sha kiwei kiwei pat ki para doh para snam kiba dei na ki jylla North East ka jong ngi, kiba dei shisha ki trai, ki trai ri, ki trai muluk, kim nud shuh wat tang ba kin kam ïa la ka jong ka ri kum ka ri ka jong ki. Te dei lyngba kine ki dienjat kiba kine ki riew rangbah kiba la ïohi jngai, kiba sa pynphrang pat ïa ngi iwei pa iwei bad haduh kat mynta ba ngi sa lah pat de ruh ban kam trai ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka ri, ba ngi lah ba ngin leh kat kaei ka kam kaba ngi kwah ban leh ha la ka jong ka ri ka jong ngi. Kumba ngi ong, kumba ngi pyrta na ka por sha ka por, ha ri la jong katba mon. Te dei kita kine dam dei lyngba kum u Syiem noh jong u Paiem Tirot Sing. Paiem uba dei shisha uta u riew ïaleh, uta u phlawait jong ka jaitbynriew, uba la len ïa lade, uba la ïakhun dohïap dohim, uba ïeng ha ka nongrim ban ïakhun pyrshah ïa kita ki invaders lane kita ki nongwei kiba mut ban synshar donbor hangne ha ki hima jong ka Bri u Hynñiewtrep. 187 snem naduh ba u Tirot Sing u la khlad noh hangtei hapoh Patok, hapoh Dhaka, lyngba ka jingïakhun ka jong u bad ki bor jong ka aiñ ha kato ka por, kiba wan ban synshar jubor ïa ka jaitbynriew Khasi. Bad ngan ong ïa phi ruh ba ka jingïakhun jong ka jaitbynriew ruh mynta ka la poi 187 snem. Namar na ka por sha ka por ka jaitbynriew ka hap ban ïakhun ïa ki bor kiba har rukom. Ha ki por kiba mynshuwa, kata ka jingwan thombor, ka jingwan knieh ïa ka khyndew ka shyiap, ka jingwan knieh ïa ka synshar ka khadar, ki wan beit da ki shipai, da ki tup ki man kiba pher kiba pher. Hynrei mynta, ha ki por kiba mynta bad ba kham mynshuwa, ngi ïohi ba kane ka jingwan ban hiar thma ka long ka jinghiar thma kaba jar jar, ha kaba ngi ïohi ba ki sdang ban rung sha lapoh, ym ba ki wan beit na bar, ki rung beit hapoh, ki sdang ban seng ki dukan, ban knieh ïa ka khaïi ka pateng, ki sdang ban sdang ïa ki shnong ki thaw, ban ym ithuh shuh ïa ki dorbar shnong, ki sdang ban knieh ïa u lakam jong ka synshar ruh, wat hapoh ka saiñ hima saiñ hima, ki sdang ban knieh ïa ki kyrdan kiba heh ba heh hapoh ka sorkar, ba kin ïoh ban khynñiot beiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad dei ha kum kine ki por ba ngan ong ïa phi ba naduh ka por jong u Paiem Tirot Sing ban ïakhun pyrshah ïa ki nongwei, ka jaitbynriew ruh ka hap ban ïakhun ïa ki nongwei. Mynta ka jylla ka la dap 50 snem, hynrei la 50 snem kata ka jylla ngim pat lah ban address, ngim pat lah ban teh lakam ïa ka jingwan rung kyrthep ki mynder ri, ngim pat ïa ki nongwei kum ba u Paiem u ïakhun ha kato ka por bad ki nongwei kita ki dohlieh. Ban ïeit bad ban ïakhun ïa ka bynta ka daw ba jong ka ri ka jaitbynriew, da kynmaw ko khun samla ka Ri Hynñiewtrep, ngim dei ban tip ïa kata ka CrPC lane ïa kata ka IPC. Ka mynsiem shynrang kata ngi dei ban don. Dang shen ki dang don ki nongwei kiba wan tyrwa da ka spah ka phew ïa ki dkhot khun jong ka jaitbynriew, tang ba kin ïoh ban ai license ïa kane ka casino hane ka jylla ka jong ngi. Ngi na ka liang ka jong ngi ngi kyntait war bad nga ong ïa ki, balei phi pynkloi ban pynwan kum ïa kita, balei phim kren ïa ka ILP, balei phi ong ba ki buh deadline ha ka August ïa kata ka casino. Ngi buh ka dak jingkylli kylla ïa kito ki briew jong ki political party bapher bapher. Nga ong ïa ki ba ïa kren shuwa ïa ka ILP, ngin sa ïa kren ïa kiwei kiwei ki issue kiba phi mut ban die tad ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te tang ine i kyntien nga shu pasha.